Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Cartoon version of Ivan. Long kumno kong Ivan? Yeah, so cute. Ah, mih tymmen. Ani. So nice. That is good. That is Ba ka peit khubor Antor News, khubor Antor News u don na hangne hapoh Polo, kaba dei ka sngi ba kyrpang na kine ki samla ka jong ngi, ba don ka sap ka phong ha ka kam thaiñ shna, kam thaiñ thaiñ. Ngi hangne ngi ïohi ngi don uwei i samla, uwei, kumno kyrteng phi, Daman Lyngkhoi. Dashan, Dashan. Dashan Lyngkhoi. Uwei Dashan Lyngkhoi, na pdeng ki samla uba nang ba bit ban roi jynro, kumba ïohi ha kiwei ki bor internet, ha kiwei ki pdeng ngi don ki briew kiba kamai jakpoh na kam roi jynro. Hangne ngi don uwei na pdeng u nongthoh khubor ba dei ruh nongleh shooting, nongleh comedy hapoh ki YouTube. Te mynta ngin wanrah hangne i Bah Kutfrian. Kutfrian, phi sngew kumno ba shah roi ka dur jong? Ïa ba la shah die 300 ruh ngi. Kane dei ka jingdro, nga dang shu dep phah dro mynta. Bad nga sngew heh mynsiem bha namar ba ngam pat ju shah dro live mynno mynno ruh. Ba nang ban shong ban shah dro live. Te best bha, ngi shu bun Dashan. Te ka dei ka sap ka jong i Dashan kaba nga ïohi kaba la khring ïa me mynne hangne. Te kine baroh khoit kine ka dei ka sap jong i Dashan baroh khoit. Te ngam pat ju ïohi ïa kane ka rukom ba dro, ban dro live, ban shong hangne ban dro. Te ka dang dei ka sien ba nyngkong ïa. Te bad nga shong hangne mynne ba ka khup sam ba khie rat tat ba ki dang dro. I shim por tang kumba 5 10 minit ïa ka rukom dro. Bad nga la ïoh kane ka jingdro hangne. Te ba kaba kham sngewtynnat leh shuh shuh ka long ba wat hapdeng ka jingbym lah jong ngi ban kren, lehse kumba ngi kren ma ngi kumne, ym da ïohsngew haba ngi kren, hynrei ka sap jong ngi, kaba kyrpang jong ngi, ka la jop ïa ka mynsiem jong nga, ka la jop ïa ka trai ïa kane ka ïew hi baroh kawei, bad ki paralok kiba wan ha kane ka dukan jong ngi kumjuh. Te ngi ïohi lehse ka long ka khubor kaba sngewtynnat ïa ki samla ka jong ngi. Ba ka pyrthei ka duk kam jam jam bym kam ban jam. Ngi, ngi samla, Dashan Lyngkhoi ngi don ka sap. Dei la dei ba ngi kai ba ngi ïalam ka 20,000 mot plat ba in roi jong ki briew ki ïohi ka sap. Ïa ngno ne? Lehse ka long mynta hynrei i Dashan mynta i dang long private, im pat buh kano kano ka outlet kaba ka long kaba la thikna, kaba thikna. Hynrei kine kine baroh khoit ki hangne ki don la ki jong ki dor, bad ki don la ki jong ki dor bad ki kiwei kiba i lah ban leh na bynta jong phi, number phone u don. Te ïa mynta hi, lehse ka shong ka plan ka jong ngi, hynrei ngan pynshlur. Ym tang ïa i, hynrei ïa kiwei ruh ki don ka sap, ba kin mih paidbah, kin mih pyrthei, ym dei ban lehraiñ. Te namar ba ka sap ka jong ki ka lah ban kren briew, ka lah ban wanrah ka jingkyrmen, ka jingkmen ïano ïano. Ngi ïohi lehse ba ka sap jong i don dei. Hato ka dei kum kaba dei ki lah kai khubor, ngi kyntiew ïa i. Ma hang kai im pat ïoh jingïalang government. Dei kum kaba i dro, ka lah pynkren briew. Te sa ka dur jong i, ka jingtrei jong i ka pynkren briew. Te kaei phi don ong kum khubor? Kaba shisha lada ong ïa kata ka jingkyrshan jong ka government. Kane ruh ka dei jong ka government hi kaba pynlong kumne, te nga trai ka tang ka rynsan kumne ruh ka dei ka sorkar kaba ai, te kata ka liang long ka sorkar lei ka plie lah kum kine ki, namar long ka shong pat ha ngi, ka shong pat kum i Dashan ngi shim ïa ka kabu ban long ban pyndonkam ïa ka rynsan ka platform kaba ka sorkar ka ai. Te nangta ka ngin sa leh, ym dei ba ngin shu ap ba ka sorkar kan kheh pisa ba ngin leh ïa, te kata kam long. Hynrei ban pyndonkam bad kane lei ki platform ki rynsan ka sorkar ka ai. Te nangta hi ngin lah long briew. Te hynrei kaei ka khubor phin ai ïa ki samla jong ka ri Hynñiewtrep jong ngi haba dei kum kine ki sap kong. Lehse ba ka jinglang ki long ka bor spah ha mo, haba bun la ka dei ha ka mariang, la ka dei ha ka jingbriew, bad la dei ha ki sap ki phong. Kaei ka khubor phi? Khubor te ka long, nga tharai khubor ka dei jong i Dashan hi, ka sap jong ki ka best palat khubor Dashan. Te bad nangta kajuh ka por, kumno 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 ïa kaei kaei kaba i leh ka la dei lypa ka khubor sha ki paralok jong ngi. Bad ban ong hi lada nga hap ban shu ong ei ei lehse mynta khynnah samla ka long ba kim dei ban pynkut ïa ka jingthrang jong phi lane ki jingmut ïa ki plan jong phi, ki dreams jong phi. Lada phi don i sap iba tang mala ruh, ïa ki jingthrang iba tang mala ruh, ïa i beh sha ka thok, shisien ka sngi phin sa poi sha ka. Khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba ju sngap, ju peit ki khubor Antor News. U ju wanrah shibun ki khubor ki jingkylla ha ka saiñ pyrkhat, ha ka saiñ dur jong ki samla kiba don sap. Te shi ha ka jaitbynriew jong ngi, ngi don shibun ki briew don sap, ngi don shibun ki briew kiba lah leh kiei kiba phylla ba ym lah ban kyntiew ym dei. Ka dei ka por mynta ba ngin kiew shakhmat, ba ngim dei ban randien, ba ngin tap ïa la jong ki khmat, ngin plie ki khmat, ba ngin ai la jong ka jabieng ba jingmut pyrkhat ba ka pyrthei kan tip.